To, kynmaw noh. Wei, ar, lai. Paralok, to ngin ïa peit mynta ïa ka jingthew ïa ki dohkha, ki dohkha te kiba heh ba heh. Mynta ka la dei ka por khriat hynrei ki dang bun ba ki dait kha heh hi. Te sa peit kiba 3 kilo shajrong beit kiba rung sha ka prize. Te ngin sa pyni ïa phi haduh shibit mo. Phaphynñiew gram na ka pung kaba lai. 3870. Katno te? 3 kilo 448 gram. Pung no, pung. Pung ba ar. Pung ba ar. Mynta hangne ha Malbari peit. Dang tang kumba 10 baje tam malu mana, ngi la da mih kat kine kine dohkha. Kaba nyngkong ka dei 3 kilo 574. Bad kaba ar ka dei 3 kilo 567. Kaba lai 3 kilo 22 gram. Mynta ter ter. Hynrei kim pat mih lut ki dohkha kiba 4, 5 kilo. Shibit kin sa mih, nga ngeit ba baroh ki dohkha ba heh kin sa mih mo.